ka kerteng jonga kalong uru John Bos leng do mar slong nga song nga sa apok ka snong momrin was ka sihil nga dap dagi su kemen ka kraw banga yayo bani simbenta hakani ka PS leng do channel ka balong ka topik ka bangi ngimut ban yatai hakani ka por kalong sapang la ka ba ajai sukpa ne ka ba ajai ka kmi te nga hanga hisimet nga kersan met bat mensim ya ka ba ajaj ka kmi na mar ba ka ba ajaj ka kmi kalong ka dustur ka rukom ba kata ka jilong karpang jongi ka jaj beru khasiru ka dai na mar ngi ajaj ka kmi te lada ngi ajaj pa ka mut bangi ladu ya ta ka jinglong ka karpang kum ba ki long chwa ki man chwa ki la produk ki la sut ki la shor ka haka jaj benriu ka ba karpang jongi kumu jaj berukasi ka dai ka ba ngi ajaj se ka kmi namara dangi ajaj ukpa kata kamut ba subu nga de leng do marslong ukpa jonga de pueng de kitu ki para kan the jonga ki ba song yo ulangrin ki ba song yo u thaba ki ba song yo warjri kin kala warjri kin kala thaba lut bat haka bakadu gitu ki kun jonga ki ngala ban ong le se ngayo briu ya kalangrin ngayo briu da katar yang ngayo briu da kanu itu haka bakadu kin ya poe kha bat gitu ki persa jonga ki bala kelawar jiri ki bala kala thaba ki bala kala da kinu ki longput ki long jai ya ka bagatu ka para jonga kayo briu bat sakawe ru ka long ba la dingi ajak ukpa ngila du ke jinglong kingi yanong ngin khot kingi namar kam don kingi su namar ki persa junga kila kala ka we kekur ban utu kingi ubai ya mi lang na ka ju no ju we usopet na ka ju ka we ka rempe bat ke kimi ka bakha kamut utu ngi de leng do marslong sa ka leng do marslong bat ka tu ka para kan the junga kala sa ka we pa ka kur kamut ngim don su ke jinglong kingi bat sakaweru kalong ba ngila du ya kata kami kheng na du kulong kuma kata ka kheng ka kmi kha nang ta kata ka tip kur ka tip kha ka bangi kum ka jaj ben riu nyu tra bangi junyu kerpang ya kata bat kaweru kalong ba lada ngi ajak ukpa kemud ngila du kata ngila kai kun kha ki bat sakaweru kalong ba ngila du ya kata kami kheng na du kulong kuma kata ka kheng ka kmi kha nang ta kata ka tip kur ka tip kha ka bangi kum ka jaj ben riu nyu tra bangi junyu kerpang ya kata bat ka weru ka long ba lada ngi ajak ukpa kemud ngila du kata ngila kai kun kha ngila kai kmi kha nama ya no ngi khot kmi kha ngim don kmi kha su haka jaj ben riu ka jongi la dangi ajak ukpa ban sipun ki ba ni don kam ban ya thir ban ya ta ya kani ka phang ka ba long ka we ka phang ka ba long ka phang ka ba don kam haka jaj ben riu nyu trap ki jongi namar baro iskata mar steng na kitu ki ba ngala ban ong ba wa ban ajak ukpa ngila ban ong ba kini kidai ngila ban om gidai taki kun spia ba ukpa da ka we pat ka jaj ben riu dai namar ta ka daw bagi la siu thu ba gitu lai kim don kmi khasu namar ba ukpa dai ukla jaj le klalong ki kun spia gitu lai ki kwa ba ban ajaj ukpa noar balai ki siu thu ya ka jinglong jong ki hi ba kim don kmi khasu haka sang perkhat jongi ukhasi na ka daw ba maki ki kwa ba na kita daw mangkiki kwa ba kin kela ban kela ajai no sukpa na ka daw ba na ka daw ki kwa ban pen yang kat bor ya lade ban ngi ki ba ban ngi mi nang long ki khasi paka de namar kata hangai te nganga kersan ya kan ka ba ajai ka kmi namar de ka kmi ka ba sang ya ka longkur ka longjai ka ba sang ya ka dustur ka korsor namar ka ba ajai cakap mi kalong bangi yo sipun na kijing yo nong ka ba nang kong kalong gangi tegata ka ba tip khur tip kha ka ba tip khun tip kmi
Namar subuh lada nginge aja supaya ngidang yok banyak khot mika, ngidang yok banyak khot para kensi, ngidang yok ya kaba tip kini, tip kepa, kemud haki kamkur kamjaj baru kemud kikni gidang don haka bor ban sensar ban pek ban le ya kanu ka kam na bentah ka kamkur kamjaj ka dorbar jaj kemud ngingi dang don la dengi aja kemi. Ndrai la dengi aja pa ngila aja pa kamud banalor bangi ke jaj beriu kasi ngidang long ke jaj beriu ke barit neki barit tam ngibadang duna sepo neki liang ti ngidang long ke jaj beriu ke barit neki barit tam ngibadang duna sepo neki liang baru la dengi aja pa kamud sebut menta kawai neki paran kan men jonga ke yok do kumar la ni yok do ali kemud baru kita kun persaju ngakin kelah kumar kin kelah ali da se ke jaj menriu jongi kan yang rasong haka dustur haka kolsor kabade ka wei na ka rukom ka bangi ukasi ngi khen kerpang pakai jinglong kerpang jongi ke jaj beriu kasi ru ka dai ka bangi ai jaj sika kemi namar ki long swa ki mon swa na du dan thai ka bangi danglong neng kong ke jaj beriu kasi la khot kasi yang ni namar ba ngi dai ke jaj beriu ka ba ai jaj sika kemi ban jing sang ilong ke jaj beriu ke badon bok ni ke badon dok bok tam pok kari India ba bengi yo ban ai jaj sikut mi pek mentah selonsar jong kari India baru la ai jaj kepa batang hangi ukasi hi yo ban ai jaj sikut mi bat kan ni jing ai jaj jong ni sikut mi kalong ka wei na ke dustur ke ba kerpang haka jinglong jong ikum nyutrap de namar kata hangai tengah kersan ya kene ke ba ai jaj sikut mi namar ke ba ai jaj sikut mi kumbangala ong dan kumbangala dap ong sakmat bingyo sebun ke jing ya tip khur tip kha ke jing gagi dang tip ya ta ka sangkama ka song kha song man la dangi aja su pa ngi ladu ngim don su kata ka sangkama baro ngi lalong lalong khamtam ka song kha song man ngi long ya long kamon no namar ba kawe la kala sa kawe kemudian ngingi ladu ya bakum kata jinglong ka kerpang rela dengi aja ke kami kemudian ngidang tip ya ka hokasot ngidang tip ya ka burong ka akor ka babahang ngidang tip ya ka sangkama kumbang ngingi tip baru kata bagi ya ke jaj beriu kasi jongi la khot kata ke jaj beriu ka tip beriu tip blai ka tip kur tip kha ka bangi kama ya ka hok la dangi aja pa ngi la dulut ya bakum kata ke jinglong ke ba ngilong kerpang saya ke jinglong kerpang jong ngila da ngidu ya ke jing long jai ke jing tang jai jong kami ban kani ka topik ya ke bagani ke channel kalau bu kalau ke topik ke bayar bat ke ba don jing mut adu kata-kata de dengan kuat ba baro ki jai beriu trip ki de bani simbenta ba kani ngin ya thir sano ke ba khambit re hangai te ngasio ba la ka ba aja seka kemi banyak ka aja se ukpa namar ba namara dengi aja supa aku mengeladap ong bangila dulut ya jinglong ka kerpang jong jag benreu kasi ngatra da aja supa wat hejing ru ngihab yami ke jing kelumar namar balai ka kemi ngatra da aja supa wat hejing ru ngihab yami ke jing kelumar namar balai ka kemi da ka we ka jag ki khun ba mi na ka ju supet ru la like sekawai ke jaj kamut ngila du ke ngata jinglong kerpang ke jaj benriu ke jongi to na kalyang jonga hi nga ngamdon sun rengat nga penkut tangkat ni ki kentin bat ngar kerpat ya ke jaj benriu new trip ke jongi bangi de ban ya simbenta namar ba kani kalong kawai na ka ba don kam ke jaj benriu jongi ya kani ngingi don kam ban ya perngam jeliu ngi don kam ban ya perkhat jeliu de ngasio ban ai khublai ye ki parlok ki barajor ki ba ya pek ya kan channel nga ai khublai si jar ngu ya phi imslam ke jak benriu new trap imslam ka ba ai jak sekakmi khublai sibun